Ka sorkar jylla ha ka session jaiñ ka la bthah ïa baroh ki Deputy Commissioner ba kin bthah ïa ki shnong ki thaw ban thaw da ka Village Health Team kiban kynthup naduh ki nongïalam shnong, ANM, ki nonghikai bad ASHA ban bud dien ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong. Ba pyntip ïa kane u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ba katei ka team ka long ban pynstet ïa ka rukom treikam khnang ban ïoh ban pynkloi ïa ki jingïarap lada jia ba don kino kino kiba don ïa ki dak shitom. Ka team kaba 48 tylli ki teams kiba i thaw kyrpang ba kine ki teams kin monitor ïa kito ki briew kiba ngi leh ïa kane ka home quarantine. Man ka sngi ba kin monitor, ba kin contact bad ki ïoh ka don kano kano ka symptom lane ka jingsngewpang, ka jingsngew shitom jong ki. Te la phiah ha ki 48 tylli ki team, ha kaba ha kine ki team ki don ryngkat ruh ki nurse, don ryngkat ruh ki doktor ban monitor ïa kine ki paralok jong ngi kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem kiba leh ïa ka home quarantine, bad kumjuh ruh ïa kito kiba don ha ki centres kiba pher bapher kiba ngi la buh kyrpang na ka bynta jong ki. Bad kine kiba don hapoh ka home quarantine kumba ka long mynta ki don 5878 ngut. Te nangta shuh shuh kaba sngewtynnat ka long ba ngi la ai ka direction na ka liang ka sorkar ba mynta kan ym kut tang kata, ba ha kawei pa kawei ka shnong, ha kawei pa kawei ka shnong ngi thaw mynta ïa kane ka village health team. Village health team kaba kynthup lang ruh naduh u rangbah shnong, nangta i ASHA, nangta i Anganwadi, nangta i ANM, nurse, ANM, bad ruh sa iwei pat i nonghikai. Te mynta ngi thaw ïa kane ka team, ka village health team, ha kawei pa kawei ka shnong, khnang ba kin monitor nangne shakhmat, lada jia ba don mano mano lehse ba don ka symptom, ka jingpang, ka jingshitom, dei lyngba jong kane ka team kiban pyntip wut wut sha ki bor kiba shajrong, sha ka bor kaba, sha ka district administration, bad ruh sha ki district medical health officer, khnang ba kin attend ïa ki jingdonkam kiba kum kita ha la ki jong ki jingshnong, lada jia ba ka don kata ka jingshitom. Kata kawei kaba nga kwah ban kyntu, bad ïa kane ka village health team ngi constitute bad la ai order sha baroh ki deputy commissioner ba kin thaw ïa kane ka team kloi katba lah, bad ruh ba kin sdang noh ban function, ban trei ha la i jong i jong ki shnong ki thaw ka jong ki.